most powerful people come from the most powerful places. It's proved wrong. The legend. Wei dei negative, dei positive. Lada nga pyndep ïa kine em kan sa meh ka light. Te. Ton. Phi ïohi hangne em ka light ka pynmeh. Te mynta peit ngan pyni, une dei negative, une dei positive em. Haba negative bad positive em, ka light ka meh. To, nga tharai phi la ïohi dei. Baroh nga tharai kiba peit ïa kane ka video phi la ïohi. To. Te mynta em, kane ka um, ngan test ïa kane ka um, lada kane ka um em, ka don ïa ka minerals hapoh jong ka em, ka mut kane ka light ka lah ban meh. Nga khlem pynïadei shuh ïa une em, bad phin ïohi ruh ha kane ka video ngin pyni ïa phi ba une em, u khlem ïadei. Lada kane ka um kaba don mineral. Te ngan pyni ïa phi lyngba kane ka um mo. Lada kane ka um em, ka don mineral, ka don shibun ki mineral em, ka lah ban meh kane ka light. Te baroh phi la ïohi. Ka majan sa. Peit baroh phi la ïohi em, nga pyndei la ka jong ka jong em, ym dei ba nga pyndei lang hajuh em. Kam don aïu, kam don mineral. Bad sa kane ruh, kane ka um ruh, kajuh, kane ruh kam don mineral. Te mynta em, namar ba kane ka dei ka umdih jong nga jong phi, haba kam don mineral em, shibun bah kiei ki jait jingpang kiba nga phi ngin ïoh. Kumba nga la ong ïa phi em, kane ka um ka mut haba duna ka mineral em, ka long acid. Mo, ka long acid. Te don kata kaba khot kumno acidic and alkaline em, ki dei ki artylli. Lada ka um kaba nga phi ngi dih man ka sngi ka long acidic em, shibun bah ki jait jingpang ngi lah ban ïoh. Lada ka long alkaline pat em, ka mut ka jingkoit jingkhiah naduh na khlieh haduh ha kjat jong phi baroh ka dkhot met jong nga jong phi em, kan dei kaba koit ba khiah. Te mynta em, ngan khot ïa iwei i paralok em, o i sir, o i phi, i sir Byntrei em, in ïarap ban pynjaw em, da une u CMD ha kawei ka klat, o i phi, ngin sa peit ka long kumno. Pynjaw ha kawei ka klat. Mo, te peit phi lah ban ïohi kumne shuh ba i sir Byntrei em, in pynjaw tang ha kawei ka klat.